Khublei ïa phi baroh ki paralok sa shisien pat lyngba kane ka video. Nga pdiang sngewbha ïa phi bad nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Bad lyngba kane ka video nga sngew ka ban ai khublei kyrpang eh. Bad ka khubor nga sngew ka ban phah ka jingai khublei kyrpang eh ïa i nongmihkhmat jong ngi i ba Mawhati constituency, i Bah Charles Marngar, ha kaba i la ïeng rangbah bad i la don ryngkat bad ki paid nongshong shnong. Ka jingwan leh donbor bad ka jingthombor jong ka sorkar Assam ban phut bad ban weng noh ïa kitei ki electric post kiba la thung, kiba la buh da ka sorkar Meghalaya lyngba ka tnat MePDCL. Bad ka dei ka jingdon jingem jong ka sorkar Meghalaya, ka jingdon jingem jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi, hato ngin hun, hato ngin suk ba ngin shu ai noh ha ka sorkar Assam. Hynrei kaba eh bad kaba lyngngoh ban ïakren hangne ka long ba ka sorkar Meghalaya ka phah, ka syrtap da ki pulit hangtei hapoh Motphran, da ki phew tylli ki kali, da ki phew tylli ki trok. Ka wanrah ïa ki shipai, ka wanrah ïa ki pulit ban ïada ïa ki them motor ha ka por ba ka don ka jingïapher jingmut, ka don ka jingïakhih hangtei hapoh them motor. La syrtap lut ka Motphran, la syrtap lut ka Mawkhar, la syrtap lut ka Jaïaw da ki thoh braiñ, ki thoh rew, ngim ithuh ithaw shuh ban ai ka lad jingïada na ka bynta kitei ki khar motor. Hynrei balei phi shem jingeh bad kaei kata ka jingeh kaba phim lah ban phah ïa kine ki juh, kine ki shipai, ïa ki juh ki pulit kiba ai ka jingïada ha ka por ba don ka jingïakhih them motor? Balei phim phah ïa ki hangtei hapoh khappud bad ka Assam ban ai ka jingïada kaba kyrpang eh na ka bynta ka khyndew ka shyiap, ka jingdon jingem jong ka jylla? Bad ban pynlong ïa ki paid nongshong shnong ha ki thaiñ khappud ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Kumba ngi ïohi mynta, ki paid nongshong shnong kiba don hapoh thaiñ khappud bad ka Assam ki don ha ka jingshong syier naba ka sorkar Assam ka leh donbor bad ka wan pyntieng pynsmiej ïa kitei ki paidbah nongshong shnong hangtei hapoh thaiñ khappud. Ha kaba phi la ïohi hi da la ki jong ki khmat, wat ïa u nongmihkhmat paidbah, u MDC, u Bah Charles Marngar, ba ki paidbah ki la hun ki la jied ban long kita ki nongthaw aiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ka sorkar Assam ka shu patrong kai bad kam shu don shuh kata ka jingkheiñ burom, ka jingtieng burom kat ïa u nongmihkhmat paidbah. Te lada ïa u nongmihkhmat paidbah, ki pulit Assam, ka sorkar Assam kam don shuh ka jingñiewkor bad kam don shuh ka jingburom, kam don shuh ka jingsngap ïa ka sur jong ki, katno tam ïa ki paidbah. Bad kaei kaban jia na ka bynta kitei ki paid nongshong shnong kiba don sha kitei ki thaiñ khappud lada ka sorkar Meghalaya kam shim khia halor kane? Bad ka long ka jinglehrain ïa ka sorkar MDA, ïa ka sorkar Meghalaya, ha kaba ka sorkar Assam tang hapdeng da ki kynta, hapdeng da ki minit ki la phah da ki lai saw tylli ki kali ban ai ka lad jingïada na ka bynta ki paid nongshong shnong kiba shong ha ki khappud jong ka Meghalaya. Kaei pat na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ka leh? Naduh 9 baje mynstep haduh 4 baje janmiet, ka liang jong ka police department jong ka sorkar Meghalaya ka dang poi hangtei hapoh ka jingïakajia khappud jong ka sorkar Assam bad ka Meghalaya. Kaei kaba don shalyndet bad hato ka dei seh kata ka jingkitkhlieh kum ka sorkar na ka bynta ki paid nongshong shnong kiba don hangne hapoh ka jylla jong ngi bad kiba don hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi? Lada ka sorkar Meghalaya ka don ïa ka jingsngew kynjah, ka don ïa ka jingsngew syier ban leit ban ïakhun bad ka sorkar Assam haba ïadei bad u pud u sam, na ka liang jong ki seng bhalang, kiba bun ki seng bhalang, kiba bun ki riew paidbah, ki kloi ban ïasynran lang bad ka sorkar, ki kloi ban ïadon bynta lang, ki kloi ban ïakit ïabah lem bad ka police department ban ïada na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun ki hajar jong ka Bri Hynñiewtrep, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew bad kumjuh ruh jong ka jylla hi baroh kawei. U MLA uba long ruh u Home Minister, ha kawei ka statement, ka press statement, u kren bad u la ong ba ngam dei u khappud, hynrei nga dei u war u bym ju salia. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba mynta phi dei uba peit ïa police department hangne hapoh ka jylla jong ngi. Hato kaei phi don ban leh bad kaei ka respond jong phi na ka bynta kane Assam haba ïadei bad une u pud u sam? Te mynta lada phi dei sha uta u war u bym ju salia, ngin peit bad ngin sa ïohi, phi kren ka ktien, ngi ap khmih lynti ba Kumba ka ktien ka mih na shyntur jong phi ba phim dei uta u war ba tieng pyut, phi dei u war u bym ju salia. Ngin sa ïohi da la ki jong ki khmat bad ngin sakhi ba kaei phin sa leh ha kine ki sngi ki ban sa wan. Namar ba ka jingbitar jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla, ka jingshong syier jong kitei ki paidbah kiba don ha ki thaiñ khappud jong bad ka jylla Assam kam dei kaba kai haba don ka jingïakajia. Nga kwah ban pynkynmaw ha khmat jong phi iwei pa iwei kum kita ki paradoh parasnam ba ngi dei ban kynmaw ba ka sorkar Assam ka la thombor ïa ki paradoh ki parasnam jong ngi ha kitei ki thaiñ Langpih bad ki la siat pathar haduh ba katno ngut shuh ki mynsiem briew, ki mynsiem kiba kordor jong ki paradoh ki parasnam jong ngi, ngi la duh ei na bynta, tang na bynta haba ïadei ka jingleh donbor bad ka jingthombor jong ka sorkar Assam. Lada ka sorkar Meghalaya ka dei ka sorkar kaba don ïa ka jingsngewthuh, kaba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka jylla jong ngi, ka la dei ban leh ei ei khnang ba ki paidbah ki nongshong shnong kin ym long langkñia haba ïadei bad ka jingïakajia pud sam hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Lada ka sorkar Assam ka lah ban phah ïa ki pulit lai saw tylli ki kali ha ka jingwan ban jurip ïa u pud u sam bad ka jylla Meghalaya, balei ka sorkar Meghalaya kam lah ban leh ei ei? Kan don ka jingshong syier ïa ki lada na ka liang jong ka sorkar Meghalaya kam don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ, na ka bynta ka suk ka saiñ jong u paidbah ba don hapoh ki thaiñ khappud. Te lyngba kane ka video ngi buh ka jingkyntu ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban ai ka respond pyrshah ïa ka sorkar Assam bad ka sorkar Meghalaya ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh kumba phi ai ka lad jingïada ïa ki khar motor. Mynta ngi ap khmih lynti hir hir bad ngi ap ban peit ba kaei phin leh bad kaei bad katno phew trok, katno phew kali phin phah sha kitei ki thaiñ khappud ba don ïa ka jingïakajia pud hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Bad nga lah ban ong hangne ba kam dei shuh ban ong ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam, ka sorkar Assam bad ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Namar ba haba ngi ong ïa kata, balei nga ong ïa kata, namar ba haba ngi peit na ka liang jong ka sorkar Meghalaya kam i don jingpatiaw bad kam i don jingsalia ei ei ruh em, bad ka hun ka suk ban ih ban leh katba mon ka sorkar Assam. Bad lyngba kane ka video nga kwah ruh ban buh ka jingkyntu ïa ki paradoh ki parasnam ba lada ka sorkar Meghalaya ka khot ka wer ïa ki paidbah nongshong shnong, ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin long kiba la kloi ban ïasnoh kti bad ngin long kiba la kloi ban mih madan ban ïakhun na ka bynta ka jingmyntoi na ka pateng ban wan bad ka pateng kaba mynta jong ki khun ki hajar jong ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun.